dang hagi benai ki baladap ka jela Meghalaya jongi kala sakhi ya ka jingpin sha tho bria hagi beru bana shabar halor ka jingjia chaka sonam beruraja hanrai saman takasin ka jela Meghalaya jongi kala shapen tho bria biang hagi beru ki bana shabar hi hakaba hagane ka sen pat ka jingsha pen tho bria kamde shu kumbalong chaka sonam hanrai minta ka sen pat lami sakit sadhu na po mainland India na Sapedang India ila pentho bria ya ka jela Meghalaya jongi ka kertang une usadhu latip unta usushil guruji ubasyang basa apa Shaktipur kata apa ke jela Haryana une guruji usadhu ula pentho bria ya ka jela Meghalaya jongi da ka bawang badan kisnang apa ka jela Meghalaya hadu kan ka kinti ke bamenta kidang pelang sa ya ka le niam le rukam da ka baki penyap yu breu bat bam do ya ki breu ki bak penyap ha kata ka jing le niam jongki kum tau ne guruji ulah keren kum ne kan ka jing keren jong menta kala viral po social media pat ki pat ba ki blai i blasaki kan ka video ru kila bitar klub halor kan ka jing keren jong ne guruji une guruji ulah keren kum ne ha ka jing interview jong bat ki nang sna YouTube ba ulah keren ya kita ki kentin ki balang persya ya ka jela Meghalaya ha ka baki pat baru kilaang ba tip ulah poitang nem pat poitang pa Meghalaya Henry kumno unur ben keren kumne tik ya ka jela Meghalaya jongi ki pat ba mentaro kila bitar klub bat kilaang hato ki pulet ka jela Meghalaya kin le ya une ubreu nabakan ka jingkiran jong kala pinjam daw pat kapan pin sadak ya ka jela Meghalaya jongi